Kajing pulih nak siti banengkong jong Paulus berkuat ciki Kristan Thessalonika kalenong pesan kedekat ke banengkong hidup rio kendai hidup kat wei. Syapang kipor bat ki ayom ko para phem dadon kam bandon kanu kajing tho syapi. Namar pihi pitep bha bakas ngi jong utrai kawan kum unong tu menmiet tek hamar bagi breu ki ong kasuk kasan bat kasngan du kajing jot bahkan kansan kawan ngat halo jungki kembawan kajing suk ha ka kentai ka ba armet bat amla like satia Henry phim long ha kajing dum ko para bagata kasngi kan pen kendet ye phi kum unong tu naba phi baro phi long ki khun jong kajing shai bat ki khun jong kamen sngi ngim dei ki jong kamiet lani ka jong kajing dum namar kata to ngin om yo thia kumbale ki wei Henry to ngin pengor bat ngin le tibriu nabau blei shem lamang yangi na ka benta ka jing bitar Henry ban yo jing pen im do tra jungi Jesu Christ ubalayap na ka benta jungi bakumta ladangi pekmat ningi yo thia ngin dup im lang bat ti kumta to ya pencengan mar keliang bat tu ya chai wei kumba phi jule kaktian jong utrai kasama ar penyau nganget bangan siu iya kajing bhau utrai hakari jong kiba im utrai ulong kajing shai jonga ba kajing pen im jonga yanu ngan tin utrai ulong kakut bas kem jong kajing im jonga yanu ngan khau et nganget bangan siu iya kajing bhau utrai hari jong kiba im tang kawai ngapan utrai tang ya kani ngawat mangan yo syong haying utrai baro slenter kajing em jonga banyo khmi ya kajing itnat utrai banwat jing tep ha ka temple jong u nganget bangan sayo I ya kajing bhau utrai ha kari jong ki ba em nganget bangan si I ya kajing bhau utrai ha kari jong ki ba em to kermen utrai tolong ubaklan to penyaw ila ka do onut to kermen utrai nganget pangan si I kajing bhau trai akari jong ki ba em kajing pulina gospel bakoi kat kom Lukas kalenong ka basaw ka dikhat lai puwei du balai pinyo Jisula lek hiar Kapernaum kanong ba ha Galilea Teoleh kai ki pai ba akas ngi sabat mat kila lengo igor kobi kai jungu namar ka ktien jungu kala don ya kabor te akas ni kok la don wei briu bala don ni umen siem jungu ksoj bomman bom khoj bat ula karkait da kasur bajam hame kwa ayu bat ngi ko Jisu na Nazaret melawan man penjat ingi ngatip medeu ei melong bekhoj jungu blai te Jisu la dumok jeng ukso yuang sengap jar batomi no na u pada ba ukso ula lempat ya uta ubriu hakmat juki ula mi no na u klem pen men saw ye ru ya u baro gelas ngau pala bat kila yuang paramaki kaktin ayu ka ba kat kani na ba da ka bor bat ka ikhtiar hukum ki men sim bam khoj bat ki mi no te ka nam jung kala priang kaleng saudong kata katany cái gospel jong utrai